Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ban ai mynsiem ïa ki briew kiba don ha khmat eh ban ïakhun ïa u khñiang jingpang COVID-19, u MDC jong ka Mawkhar Pynthorumkhrah Constituency, u Bah Pynshngain N Syiem, ha ka 24 tarik mynta u bnai Jylliew 2020, u la pynkup burom kyrpang ïa ki ASHA, ki Anganwadi, ki riew trei mon sngewbha, ïa u rangbah shnong bad u secretary shnong, ki rangbah dong bad ki secretary dong jong ka shnong Nongmynsong. Haba kren ha kane ka jingïalang pynkup burom ïa kine ki nongshong shnong, u Bah Pynshngain N Syiem u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka jingtrei shitom jong ki ban ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang. Kum ka dak ban ai mynsiem ïa ki na ka liang jong u, u la pynkhreh ïa ki jingai sngewbha da ki mementos kiba rit kiban long tang ka jingsah kynmaw ïa ka jingtrei mon sngewbha ka jong ki. Ban pynkup burom ki don bun ki rukom jingpynkup burom. Don teng teng haba phi jop MLA, phi shait don ki mo, ki program kiba bun rukom. Mynta ka sngi ruh ki dang leh mo, ka jingpynkup burom ïa u Doktor Kharlukhi. Nga ruh nga sa pynkup burom kum CEM, kum chairman, kum MLA. Hynrei nga tharai kaba kham sngewkordor eh ka dei mynta ka sngi. Kaba kham sngewkordor eh, bad kaba sngewkhia eh, kaba sngewdon burom eh, ka dei mynta ka sngi. Ban ïoh, ban pynkup burom ïa ki shipai kiba la tur shakhmat ha ka pdeng ka thma COVID-19. Hooid, ngi sngewthuh ba ka sorkar ka trei shitom bha. Ngi hap ban ai khublei kyrpang ïa ka sorkar ruh. Haduh mynta kam da don ïa ka spread ha ki ri bad ka COVID-19 ha kane ka Ri Khasi, ha kane ka state ka jong ngi. Ka burom ka leit sha ka sorkar, ka department, ka health department, ka police department, kumjuh ruh ki hospital, ki nurse, ki doctor. Hooid, ngi don ka jingpynñiaw khyndiat na ka bynta ki ASHA. Ba bapli nga sngewthuh jong ïoh i parit. Kane ka la tur shakhmat. Te ha kaba kut nga sngew ba ha kaba kut kam da dei eh ka jingïoh. Ka dei ka jingsngewkhia ïa ka kam. Sngewkmen shibun eh ba ki shnong ki jong ngi ha Ri Khasi ki don ki quarantine center. Nga tharai lada ngi ïoh, lada shim, lada ai credit balei ka Meghalaya ka long kumne kumba long, nga tharai ka dei ka joint credit jong ki dorbar shnong, ki dorbar kur, ki school, ki police department, ka health department, ki seng longkmie, ki seng samla, ha kaba ngi lah ban control ïa ka spread jong u coronavirus. Ngi don ruh ka jinglong kyrpang ka jong ngi, hooid, ngi duk ngi jynjar, tang ba ka rukom ha ïing ha sem, ka bam ka dih ka kham pher. Ka dei ruh ka dei ka ïarap ïa ki shibun ïa ka immune system ka jong ngi. Te ngin ym kren shibun, kane ka bneng kumne. Ngi sa ka don shibun, hynrei ong ba por. Ngam shim ïa ka por. Kumba nga la ong ïa phi, ngi don kine memento iba ngi ai sha phi, ki volunteer, ki member jong ka task force, kumjuh ruh ïa ki ASHA, ki Anganwadi. Hooid, ngim sngew lah ai ruh ïa ki secretary dong, ki rangbah dong, secretary shnong, rangbah shnong. Nga dang ong ïa Bah Konglah, nga ong lada khlem u rangbah shnong, ym don task force hangne. Khlem rangbah shnong, ym don rangbah dong. Ka burom ka leit sha baroh khoit. Ïa ki sa ngi don hi ka jingpynkup burom ïa ki rangbah dong ruh, ïa u secretary dong, ïa ki rangbah shnong ruh. Ngi phone mynta ngi ong ba nga hap ban don secretariat, ki don ki kam katto katne. Ai khublei kyrpang na ka bynta i Bah D. Konglah ruh. Ngi don ruh i jingai barit ka jong ngi, nga tip. Ban ai nujor ïa ka jingtrei shitom jong phi, ïa ka jingmih syep ka jong phi, ïa ka jingjynjar jong phi, in ym long ei ei ruh. Lei long i jingai barit shuwa ban pdiang kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi, na ka bynta jong ngi lang baroh. Sa shisien nga sngew ba time has come ba la dei ban don ka protection kaba khlaiñ ïa ki weaker section. Kam pher dei muster roll, kam pher phi dei ki ASHA, kam pher phi dei ki Anganwadi, kam pher phi dei ki driver taxi, kam pher phi dei ki nongbylla sngi, kam pher phi dei ki nongbylla, la dei ban don strong protection. Nga tharai ka ngi ki officer, nga kynmaw ba ngi MLA dang leit shapoh Vellore, ngi reimburse napoh assembly. Hynrei nga tip ba kiba bun ki jong ngi kin ym ïoh ïa ka subsidy, health subsidy, rent fee subsidy, electricity bill subsidy, school fee subsidy. Tang da ïoh tang India, India ruh ka la ïoh ka jingmyntoi. Time has come ba na ka dei ka jingjia COVID-19 ka pynphai khmat ïa ngi ban kylla sha kawei ka long ban kham pynleit jingmut na ka bynta kine ki COVID warrior ki jong ngi. Bad kumjuh ruh khamtam ïa ki dorbar shnong kiba contribute shibun ïa ngi. Ngi sngew nga la ong mynne, health department, ka police department, ASHA bad kiwei kiwei ki dorbar shnong, ka jingai khublei bad ka jingsngew ka long ïa phi baroh. Bah Simon Kharjana, Bah Sylvester Marwein, Bah Sushil Mok. Khublei shibun kong. Bah S Jyrwa, L Nongsiej. Kyrpang. Kyrpang, Kyrpang. Bah Pandit Sinja, Sarmayor. Bah Prangbor Warjri, Sri Dong Prai. Bah.